Saya sini ke pon ngadap dekat jing sungguh you belai bangangai ke Khubor kan long jingker kui pi ke sengi bagani ke Khubor ngakren ke sengi ngangai ke nomlong bajrong mereka long ke belengkot bagata ke long Khlur ayu pi buat Khlur ba kumno pi buat namara ni ke perthai dan sibon kita ki Khlur ki rockstar ki pop star lani ki dan kita ki film star ki dan sibon kita ki stars lesi kumno Khlur ro ubaki restart ki i hakata ka por ka bala khayo jisu ki ni Khlur ubakan jado ki i berkila yo snow kila snow thu bala khayo ta o Messiah yo ta usim ki sim badang ta directly claim the word jingtip ba ki le be direct shapo Israel ban le ha ka ying ka jong usim namar ki claim the word ba ki shulet la ka le bar ki poi ha ka ying ka jong usim bauta usim harat hadu usim harat u kan de threat mar bablai usmul ngo ang khulung yu ta bakha usim yu ta ban kha namar ngadi mangai usim badeng ta habula phawat iki jing tho phawat na kita ki nong tho na kita ki pat ba ya kita ki kitab jong ki nong thu lopa haba ula phawat ki shem ji shaban kha usim bagata ka long hapo Bethlehem Ephrata lani ha Bethlehem Judea bagalapen sayong u kalapen ki win ye ka shnong barok away but kalapen bitar kalapen bishniru hadu kata yau herat namar on kha Uniusim ba uniusim un shim ya jaka ka jong tadeng ta ki real start ki pois ka yeng herat namar ki pei ta Khlur klem da wat ha klem da tip ha ka jaka ba kin pois ka jaka bala kha yo jisu ki poi ban to the wrong place ki poi ban sa ka yeng jong herat na kwam no fi ni ka sngi momenta wat ju bot ki Khlur ke ba shui kum to ye ka ki Khlur ki ba kan jado la de unono u ba kan jado wat ju bot namar sidan sibon ki Khlur ka ba I kumba day I kumba ka biang dengan kwa bonong ipi la pi buat ya kita ki Khlur ka ba pi snow bagi di ki Khlur ka jingem ka jong pi lesi ki la bende ki nong kai ki jong pi ki la ban long kita ki nong yalap ki jong pi ki la bende kita ki bahayeng ki basem ki jong pi kemina kpa na mano pi snow bagi di kita ki Khlur ki belam ki jingem ka jong pi la da kita kim yalam kat kum ka ktien ka jong blai nga snow ba phim de ban buat iki jaka ba pin poi chu jisu em pin poi ban show herat u herat hi udai utau belong persya u trai u herat udai bakan janiam udai bakan jabril udai u bakan jaksut tadeng ta kumba kila bakla kini ki riustat ngasngo kan ni kasngi mata u trai ong ko khon wat nom bakla ban poi syaka jaka ka bamdai namar hibot yakini ki Khlur jong perthai wanum bot ki Khlur jong perthai da yet benya ba yet benya e jing tho yet benya e ka klien ke jong ble yet benya shisha kwa banong fi bun ki breu ki sthu ba klaro ni osngo ki jing rwai bun ki jing rwai ki ong ba la khayo jisu po sam kulai rengam shem ba la khayo jisu sam kulai balkini ki riu start ro ki kleman sta sam kulai ki riu start onda haba ki la poi sha ka ying jong herat la yalam par iki dau tau Khlur mdei shu Khlur ubaki i natan rimi ngi hanre ude Khlur ngasngau une ude umensim jong blai une du ju Khlur be yalam ki kun Israel ha ri klau bolong rishal a man sni rong rishal ding damiet une du Khlur ubla yalam ki ba une Khlur yalam ki thik shakata ka jaka ka ba jisu udan palkan mau ya kan ni kamde ha ka ju gasni ha kala bandai hadin ar benai lai benai sau benai san benai namar ha ka sni ke bala khayo jisu kini ki iu tau Khlur bar kim la ban wat poi be ha ka jo ka sni ki start ke nam la ban poi be thik ha ka jo ka sni namar ka to ka pon padon ki super jet lene kita ki transportation mo ki mode of transportation ke bala ban poi ki ha ka ta sni lene ha ka ta ka por hi namar ka to ka por nari mingi ban poi shdu Jerusalem le ban poi shdu Israel ban poi shdu Bethlehem ka shimpor da ki benai ki ha ban shong da ki ut ki jong ki takamut ka shimpor ki benai ban poi ki ha ban yet ki lenti ki ha ban yat ki them ki lom ki wa ki ha ban yat kamde ka ju usni tadeng ta yu jisu shubo la kha man ta gasni anda la kha yu man ta gasni u Joseph ka American ban thia sa aken yu jisu ha kata ka samrat kinum ban thia shu ngai next day ki ha ban mi nang ta bagi lek ban sa ba chaka yeng ka ba khampa kata ka shing oi lene kata ka jaka kata ka semrat kadai ka long for emergency marba mdan jaka mdan yeng basa shu yeki tadeng ta la shu
marbagala so ba u Joseph sham ikano no jaka no the best place kadai ha kata jaka ya ka ba labu ya kita ki marat baka babel ge thu ane da fi puli bha filap be plan kadai ke tower of the flock pinda pet na ka jinge thu lupa ka jong mika ka no ba sao da khot ba pra kadai tower of the flock kadai ke jaka ka kut jong ki langbrot ne ki kut jong ki kenhon ki ai kita ki langbrot bat kani la khot ru ya ka tin hebrew migdal eder kabamut i ke jakabu i ke langbrot ki ba lapen krek kerpang la ka benta ka jingknya mar kala dei ta ka por ka passover kala dei ta ka por ka nyam ke jingla ki bu i ta ki langbrot hangta ba lapen krek nam da ka ta ka jingknya tadei tau jisru la kai u ha ka ta ka jaka ba bu i ki langbrot namar ma u de langbrot jong ublai u de ru tau langbrot ya ubon kit no ya ka pop jong ka perthai u langbrot ya ka ba u haban it no ela ka jong ka jingim tadeng ta kumba kini ki langbrot ki don hangta na ka manta ka jingkinya yo jisu la kha ha ta ka ju hi ka jaka ya ka ba kita ki langbrot ki don kumba ki langbrot na benda ka jingkinya u jisu na ka benda ka jingkinya na benda ka pop jong ka perthai tadeng ta wat ju ong ba ka dei ka sem kulai la ne sem masi la ne ka no ja sem ka dei be ka sem jong ki langbrot tadeng ta on la da kai u jisu sem langbrot u Joseph ka Mary claimi nang ta ba kila le chaka yeng tadeng ta tin jumlai ka ong in the Matthias kul nong ba ar ka khot khat wei ka ong to ti haba kila wan ru ha ka yeng kila i ta khulung lembat ka Mary ka kbi jong u ba kila daman mani ru ya u ba haba kila lao no gi jing song ju ki kila terwa ki gi jing ai u ya ka ksiar ya ka jing ubi ya ka merde habala maham lo pai ki no blai ha ka ta jing pos ne ba ki no mlai pai sha u herod kila ile no shalakari na kawai pat kalenti ktin jumlai ke thu ingi ba kita ki real start aba ki wan ki klemlai chaga sam haba ki lewan ru aka yeng ong ktin ke jong blai tadeng tawat num baklal ne wanum stung thu bakla ba ki nong aplang brot ki poi lang hangta ki real start ki poi lang ta kam dei kumta kum pi ki Christmas card bala shudro da nore ban pen thami ban pen bakla ya ka jingjia kata ka jingjia ka belakayu jisu kino ablang brot ki don hajan te di poi ha kata ka sem nda ki driu start ki di na jengai ba ki klempoi ha ka jo ka sngi tadeng ta hadu bau herod udah snow lengo baru tip shu ya ka por tadeng ta ubu arsnem shapo ula shu antat be manu khulung ladap arsnem tadeng ta bu ai ya kata ka order ban peniyap no itu ki khulung gi ba arsnem shapo tadeng ta ka abang fi ni ka sngi bamenta wanembut yo Khlur ubaken jadok ne ki baken japerthai ki pet rejrang fi kadai ki astronomy ne ki astrologist mangla banong tadeng ta wa junget yakini ki jingpuli yakini ki sni kha ki jongphi la kadai kum ka horoscope ne ki bakum kita ya ka ba finget ya ka ba ja ne ka ban ja ka jim jongphi ne ka jinglong jongphi ne ka jinglong jongki wei tadeng ta wa jubut ya ka bakum kita namar kini ki Khlur jong ka perthai ke jing batai jong perthai kanum yalam fi show blai kan yalam bi fi shaka jing bakla tadeng ta wat yo men se ma khoi wat ye ka tin ke jong blai ti ye ka tin jong blai puli ye ka tin ke jong blai ba ka de ka ne ka tin ke jong blai ka ban yalam fi show Jesus Christ ude Khlur jong ka perthai bu yalam show herod ringa kwa banong fi puli ka ktin ke jong blai poi shau ta u Khlur step ba pranai u Jesus Christ maru Jesus de u Khlur u Lord step u ba pranai ngai bodai ma u hi ban yalam ya phi shau ngai kata u Richard ding u balong hi u blai u men sim jong blai un yalam ya phi shau Jesus Christ ba la fil amat u Jesus Christ kom begini ki restart kila ya kendo kem lai chui ka jo kelenti ta kada phir wa ju ya chui ka jo kelenti balai phai biang sege jingkam jingkai ki niam kirukom man phai yang sege jingle jong ini ke ba ki de kita ki Khlur jo perthai train ko khu ye phi wanai bor phi tolong phi ki ba start na snow ba ki rew start la khot ki rew start tang ne ga we mde ba ki de ki ba start nang kong ki de ki ba bi ki poi ju herat ri na mar ba ki khlam ko ngu ik tien jong herat na snow la khot ki ba ki de ki rew start tadei ta la fi kwa ban long shaki ba start nai sngap ika ktien jong ni ka perthai ki jingkai ki niam ki rukom ki belam baklai fi nai sngap ika ba ka ktien ka jong blai ka hikai u blai un ka khui fi khu blai shibon ni ne dwai ni ka por ka bangta
Resident Shibon pren fi dan hak confusion pidang dan hak ta kinyam ki rukam la hikai pateng la pateng ya phi ke ba phi sno tho ba kla Shibon ki jing kai na ktin jong blai ya kwa ban dwai ne ke por ba kata ka men sim jing dum kata ka men sim jing pathami kan lait na phi pin yo shi shai tau Khlur bolang Jesus Christ bo long shi shau tau nong yalam na ti ke jing em jong fi ban nganget bo trau yalam fi da tau rishot la ba rishot ding men ski ba men miet ya fi kan ba pin yo sha Bafini kendo yo try, bafini sham yo try, gajing im jofi ini dwai, kani kapor ke bumta. Try ni kapor ngadap de gajing songo bakrai me. Namar ke ktien ke jome, umen sim jome, kalong gajing shisha. Patra ni ki kun jome ki numbut ita ki ki Khlur jing ne perthai. Mar ki Khlur jing perthai ki lam chau herat ki nam ya lam shame try. Atrai ngada dwai ngane ke sngi bumta ki jing kai niam ki jing kai rukam pateng la pateng ki jing kai bala hikai de ki breu ki nam ya lam shame ko try. Ndre ki ya lam chau herat u saitan ba ke jing kai perthai ke jing kai ba kan jado. Try ngada dwai men guide ini ki breu ki jome ko try. Dal to rishal o ba de rishal ding ablai. Bakin poi sha ka jaka ka badai ablai. Bakin poi shame te try Jisu. Ba try ba ki poi shame ki num lai pai pat chau herat. Ki num lai pai pat sha ka pop ki num lai pai pat ki ni ki jing kai niam rukam. Ndre try ba kin liat da ka wei naga linti ke batmai ke chim ke jungki apply ngada dwai ngada bless ki we go try bikin yo ye shai ka jing sha kan plai lo ye ki apply hallelujah hagar tenge jung Jesus Christ ngada dwai nga ai nu amen but amen utrai nong ai fi ka bor fi nang la ba ya ka jing sha fi la ban ya ka kum ka tien ke jong blai ndai ka kum ka ta ka bla shpil snow api ka bam dan ga no ka jing sha ku blai shibon nga sai shem but amen ngadap da ke jing kemen ka ba crown ba ka ta ka long banga khot sngo bhai fi we pi baro da ka longa bala pinya wan lang chene ha ka arp khundai tari jone ubnai ha ga sngi balang ubnai December arajar arpwe ka Potternet kan prolong ka Thanksgiving service ha ga por shipo shiteng men step bat kum juru ya ka healing service ha ga por sawa je jon miet ding ta na khot sngo bhai fi pinya wan Sheng ni ke jaka ka ba ka office jong ka Potternet ka dan hang ni open Nongthymmai Nongkhryiem ngin pelong ini ke jaseng jong ka jing aingo bangin aingo yu blai da marula dan rengkat bat ngi nado bas dang jong news nam hado ka bakut jong news nam tede ta fi kinong duai fi bas snongo yu blai fi lawan wan sheng ni ke jaka ya ka bangin duai aingo ya ka bangin ai ke jing ruai ke jing ro show blai Hakani ka arb khundai tarik saisian arb khundai tarik ni ubnai ba khat arajar arpwe ka jaka hangni ha open Nongthymmai Nongkhryiem ha ka office jong ka Potternet ka por kan long posteng men step but jan miet ruk ha ka por sau baje utrain kar khui fi ngai ngi kendo ya phi ha pa phi wan sing ni ka jasang ni ka sngi ni khat sno ba pen tip la mi ki we ro ba ki ni wan lang bang ni o ni le kemen lang ha ka ni ka sngi khubli shibon amen